Lyngdoh ka Hima Mawphlang u Bah Great Alan Lyngdoh Mawphlang u la shah kynnoh ba u la pynduh syndon ïa ka jinglong rangbah shnong ïa u Bah Khapborlang Kharshandi, rangbah shnong ka Mawngap Khlieh Shnong, tang namar ba um wanrah ïa ka pisa jong ka shnong. Halor kane ka jingjia na ka liang ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong mynta ka sngi Saitjaiñ ka 8 tarik Naitung 2023, ka la lum ïa ka jingïalang naduh ki longkmie longkpa bad ki samla ban ïakren ïapyrkhat halor katei ka jingleh donbor jong u Lyngdoh ïa ka shnong Mawngap Khlieh Shnong. U Bah Khapborlang Kharshandi uba la shah pynduh rangbah shnong, haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang, u la ïathuh ba u Lyngdoh u la phah wanrah ïa ka pisa ba ka shnong ka ïoh bai compensation na ka power grid, hynrei u Bah Khapborlang u la kyntait ban leit rah ïa ki pisa namar ka dei ka pisa jong u paidbah. U la ïathuh ba ka shnong ka la ïoh ei ïa ka shi lyngkhot ka jaka na ka Kong Kitbok Pathaw, ym ka jaka jong ka hima. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba utei u Lyngdoh u la shu pynduh jubor ïa ka jinglong rangbah shnong ïa u khlem kano kano ka jingthoh kaba la pynkyndit ïa ka EC jong ka Dorbar Shnong hi baroh kawei, bad thung rangbah shnong ïa u Bah Ostalan Kherim ïa kaba ki nongshong shnong kim pdiang. U la ïathuh ba ka pisa ba ka shnong ka ïoh bai compensation na ka power grid kaba pun saina na ka jaka jong ka shnong ka kot sha ka 80 lak tam. Shuh shuh u la ïathuh ba ka shnong ka la leit ban ujor sha KHADC halor ka jingthung acting rangbah shnong jubor jong u Lyngdoh ïa u Bah Ostalan Kherim bad ka KHADC ruh ka la sngap ïa ka jingdawa ha kaba ka la hukum ïa u Lyngdoh ba un weng noh shi syndon ïa utei u acting, hynrei haduh mynta ka shnong kam pat ïoh ïa kano kano ka jingpyntip. Ka Dorbar Shnong ha ryngkat ki paidbah ki la dawa ruh na utei u Lyngdoh ba un wan ban pynshai hapoh ki ar sngi hapoh ka shnong halor ka jingkynnoh jong u ba ki la pyndonkam bakla ïa ka pisa jong ka hima, bad lada um lah ban wan pynshai, na ka liang ka shnong kan sa shim da kiwei pat ki sienjam. Ha kaba ïadei bad kane ka jaka jong ka shnong, kaba na ka liang jong ka shnong ka la ai sngewbha, kaba na ka liang jong ki trai jaka i la ai sngewbha sha ka shnong. Kaba nyngkong eh ka kyrteng jong nga nga dei Bah Khamborlang Kharshandi, bad nga dei ruh u rangbah shnong jong kane ka Mawngap Khlieh Shnong. Bad hadien kata ka daw kaba mih nyngkong eh kaba ban pynlong ïa u Lyngdoh ban weng ïa nga na ka jinglong rangbah shnong, ka dei hadien ba ka shnong ka don la ka jong ka jaka, bad hadien ba kata ka jaka shnong kaba ngi la ithuh na ka shnong bad ngi la ïoh ruh ban thung dieng ha u snem 2017. Te na ka liang jong ka shnong ha ka, lada ngam bakla de ha u snem ba dang shu dep ngi ïoh ïa ka compensation na ka power grid. Bad kata ka compensation ka mut ka mynta ka don beit ha ka shnong, ka mut ka pisa kaba ngi ïoh jingsiew, compensation kaba ka cross, kaba u Sainar u cross na katei ka jaka jong ka shnong. Te kumta ha kaba ïadei bad hadien kane ka kam ka la ïaid kumta. Te na ka liang jong u Lyngdoh jong ka Hima Mawphlang u Krik Alan Lyngdoh u la pyrshang ban kam ïa kane ka jaka bad ban pan ruh ïa kane ka pisa kaba ngi na ka liang ka shnong ngi ïoh ïa ka compensation na ka power grid. Te kumta naduh kata ka por ka la sdang ban mih ka kynrum kynram hapoh jong ka shnong ka jong ngi, tad haduh ba u Lyngdoh hadien ba na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong ngam pdiang ba ngan shu ai khlem ka rai jong paidbah ïa kane ka pisa sha ka office hima lane sha u Lyngdoh. Te namar kata ka daw ka pynlong ïa u Lyngdoh ba un weng jubor ïa nga kum u rangbah shnong. Bad hadien ba u la weng ïa nga kum u rangbah shnong ruh na ka liang jong ka shnong kim don shuh ïa kata ka jinghun lane ka jingsuk ha ka jingmut ka jingpyrkhat lane ha ka ïatrei ki kam ki jam hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi. Hynrei ka la sdang ban mih biang ka jingïakynad bad ka la mih ruh ka, bad lada ngam bakla ha u bnai January jong u snem mo, ha u bnai January jong u snem ngi la pynlong ruh da ka jingïaid rally lane ban pyrshah ïa ka jingweng jubor jong u Lyngdoh ka Hima Mawphlang ïa nga kum u rangbah shnong. Ka mut kata ka mut phi lah ban sa kylli na ki paidbah shibit ha kaba ïadei bad ka jingweng jong u Lyngdoh ïa nga kum u rangbah shnong. Te na ka liang ki paidbah kin sa ai ka jingpynshai kaba kham bniah khnang ba na ka liang jong phi ki nonglum khubor ruh phin ym ïohsngew tang na nga marwei halor ka jingweng rong. Te kata hi ka phang kaba na ka liang jong ngi kum ka shnong kaba ngi ka mih ka daw kaba ha khmat eh kaba na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi kwah ban khot ïa phi ki nongai khubor jong kane ka Ri Khasi bad jong ka jylla ka jong ngi. Phi hadien ba na ka liang jong u Lyngdoh u la dep ban weng ruh ïa nga kum u rangbah shnong, haba u la sngewthuh ba u paidbah um pdiang ïa ka jingweng jong u Lyngdoh ïa nga kum u rangbah shnong. Te ka la mih shuh shuh ka jingsynshar donbor bad ka la mih ruh ka jingwan pynlong ïa ka dorbar hapoh shnong. U Lyngdoh u la pyrshang ban wan ban pynlong ïa ka dorbar shnong. Hynrei hadien ba wan hapoh shnong ryngkat ki myntri kiba khraw jong ka office hima, u la pyrshang ban ïakren ha kane ka dorbar. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba ka nang pynkhluit shuh shuh ïa ki nongshong shnong. Hadien ba u Lyngdoh u la wan hapoh shnong jong ngi ban pynlong ïa ka dorbar shnong, ka long ba ka daw ka long ba namar ba na ki nongsynshar hima kim shym la ailad ban kren ki nongshong shnong ha katei ka dorbar. Te hangno ngi ju shem katkum ka synshar hapoh jong ka shnong ki Khasi, lah ban ong ki shnong kiba pher pher kiba don hapoh jong kane ka Ri Lum Khasi kaba ïeit ka jong ngi, ba ki dorbar shnong, ki nongshong shnong ki don ka hok ban kren ha ki dorbar shnong lane ban ai jingmut. Hynrei lada ngi shem ba ka long ha kane ka lynti ka paw ba une u Lyngdoh jong ka Mawphlang u la shu leh donbor ha man la ki liang. Phi, kaba kham ktah shuh shuh ka long ba hadien ba ha kane ka dorbar kaba kumba nga la pynshai mynne, hadien ba u la wan ban pynlong ïa dorbar, kam dei tang ba um shah ban kren ïa ki nongshong shnong. Hynrei kaba kham kongsan ha ka jingshisha kine ki daw baroh ki mih, ka dei hi na ka daw ba ka jingïapynbeit bad nga kum rangbah shnong kumba u Lyngdoh u la pan ïa katu ka pisa bad ba u la kam ïa kata ka jaka hima. Te ha ka jingshisha ha katei ka sngi ha kaba pynlong ïa ka dorbar, ka jingshisha u la dei ban shah em ïa nga ba ngan pynshai shuh shuh ïa kine ki kam. Hynrei kaba kham ktah shuh shuh ka long ba wat ban pynshai ma nga u rangbah shnong ruh un ym ailad, u ong beit shong shong shong. Te naduh kata ka sngi ngan ïathuh ïa phi, kata ka sngi kaba long dorbar ka la mih noh ka huri hura bad na ka liang jong ki paidbah kim hun shuh ïa kane ka jingsynshar jong une u Lyngdoh. Te kumta na ka liang ka jong ngi kum ka shnong hi baroh kawei, ryngkat kine ki paidbah nongshong shnong. Te hadien ba ka la mih kane ka kynrum kynram, ka mut na ka liang jong u Lyngdoh u la mushlia ha kiba bun ki liang, ym dei shuh tang ïa kane ka synshar khadar. Te kumta na ka liang jong ki nongshong shnong ngim hun shuh ïa kane. Bad da hashwa ba ngin khot ïa phi, ngi da don da ka rai, da ka meeting paidbah jong baroh ki nongshong shnong. Ngi la dep ban ïa pynlong da ka meeting paidbah, bad hadien ngi pan ïa ka, ngi ïa kren ïa kane ka kynrum kynram, tang ba kiwei kiwei ki shnong ruh kin tip ïa kane ka jingleh donbor jong u Lyngdoh. Bad kawei ruh ka long kaba sngewphylla. Phi, ha por ba u pynlong ïa ka dorbar hima hangtei hapoh Mawphlang. Namar ka dorbar hima nga tharai na ka liang jong phi ïoh lehse phim tip, ngi shait pynlong hangtei hapoh Mawphlang. Ka dorbar jong ka hima Mawphlang, ka mut ngi hapoh ka hima Mawphlang, ka mut ngi don bun ki shnong, te ka mut ngi leit ha kata ka dorbar hima. Kaba sngewkhia ka long ha ka por ba u khot hangtei hapoh ïa ka dorbar hima hapoh Mawphlang. Ha ka jingshisha ki la dei ban don hi ki agenda kiwei kiwei ban ïakren ïa ki kam jong hima. Hynrei kaba sngewkhia ka long ba u la kynnoh beit direct, beit u la buh agenda beit tang ïa kawei, kata ka mut tang ïa kane ka Mawngap Khlieh Shnong. Te kata ka mut ngi dap da ka jingsngewkhia kum ki nongshong shnong. Bad ha katei ka sngi kaba long dorbar hima ruh u la kynnoh beit u ong ba katei ka jaka kaba na ka liang jong ka executive committee ka ïoh compensation na ka power grid. U la kynnoh u ong ba kine ki nongïalam shnong, u rangbah shnong ryngkat ki 12 ngut ki dkhot ki la die kata ka jaka. Te na ka liang ka jong ngi ka mut ngim dei ba ngi leh ïa kane ba ong ba kane ka jaka, kam dei ba ong ba kane ka jaka jong ka hima. Hynrei ka dei ka jaka jong ka shnong kaba la ai sngewbha da i nongshong shnong. Te na ka liang jong phi lada phi kwah ban pan jingshai lang kaba dei ban ka bynta bad ine i trai jaka i don lang ne bad ngi, phi lah ban sa kylli jingkylli shibit shi kyntien ar kyntien. Te kata hi ka dei ka phang hi, haduh ba un da thad ïa kane ka kam ha ka dorbar hima, na ka liang ka jong ngi ka mut ngi khlem leh kano kano kaba bakla kaban long ba lane ngi khlem die ïa kata ka jaka jong ka hima, jong ka hima, lane ka raid hima. Kane ka dei da kaba shai kumba ong ïa phi mynne ba ka dei beit ka jaka jong ka shnong. Bad haba ka jaka ka dei jong ka shnong, te namar kata ka daw u paidbah u skhem ban ong ba kane ka pisa ruh ngim dei ban ai sha ka hima. Bad kumta na ka liang ka jong ngi kum ka shnong hi baroh kawei. Te ïa kane ka kam hadien ba ka la ïaid kane ka kynrum kynram, ka la dang ïaid shakhmat. Te ngan pynkynmaw, ngan pynsngew lang ïa phi khyndiat kane ka phang. Te ha ka 23 tarik jong une u January jong une u snem. Ha ka 23 tarik jong December jong une u snem 2022 mo. Te na ka liang jong u Lyngdoh um dei tang ba u synshar donbor kumta, hynrei u la thung jubor ruh ïa u acting khlem ka jingïadon lang jong ki nongshong shnong. Te hadien ba u la thung ïa u acting ka la mih ka jingkyrpad jong ngi na ka liang ki nongshong shnong, ngi la leit ruh sha ka HADC ban ïakren ïa u EM ha kato ka por, i Bah Jambor War, bad ïa kiwei kiwei ki officer kiba don hangto. Hynrei ngi sngew ban ai burom pat ïa ka HADC. Namar ha kaba ïadei bad ka appeal kaba ngi phah lane ka jingkyrpad na ka liang jong ngi kum ka shnong, ka HADC hi ka la dep ban leh ïa kaba donkam. Te kane ka shithi da kaba shai ka long kane ka kam ngi la ïa la slem, tang ba hadien ngi bud dien shi bud dien te ngim thew ïa kata. Lehse ka HADC hapdeng kiba bun ki issue ka hap ban pynbeit. Te namar kata ka daw ha kane ka sngi ka mut, wat la ka long ma kane ka la kham shim por khyndiat, hynrei kam pat lah ban ai jingpynshai ha kaba ïadei bad ka jingpyntip jong ngi ba ïa ka jingthung acting jubor jong u Lyngdoh hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi. Te hadien kata ngi la phah biang na ka jingthoh, la lai sien saw sien, bad na ka liang jong ka HADC ka la shim khia. Bad dei ha kane ka sngi, ha ka 19 tarik jong une u bnai June 2023, na ka liang jong ka HADC ka la ai da ka order lane da ka hukum ïa u Lyngdoh jong ka Hima Mawphlang ba u dei ban weng noh mardor ïa une u acting rangbah shnong uba lyngba ka katkum ka jingthoh hangne, namar lyngba ka jingdon jong une u acting ka wanrah shuh shuh ïa ka jingkulmar hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi. Te namar kata hynrei hadien naduh kata ka sngi kaba na ka liang jong ka District Council ka la ai ïa kane ka hukum sha u Lyngdoh ba u dei ban weng noh ïa une u acting, hynrei na ka liang ka jong ngi haduh mynta kine ki sngi pat ngim pat ïoh jingshai la u la weng ne em ïa une u acting rangbah shnong uba la thung jubor hi da u Lyngdoh. Te kaba sngewphylla ngan ïathuh ïa phi, ha ka 27 tarik jong une u bnai uba dang shu dep. Namar kane ka shithi, kane ka jong une u bnai June ha ka 27 tarik. Namar kane ka shithi kaba ka District Council ka la ai hukum ïa u Lyngdoh ba u dei ban weng noh ïa u acting, ka dei ha ka 19 tarik jong u bnai June jong une u snem 2023. Te kaba sngewphylla ka long hadien kata shi taïew, hadien shi taïew, ka mut hadien ka 19 tarik, ka mut kata ha ka 27 tarik jong une u bnai uba la dep hi, kata ha ujuh u bnai jong u bnai June. Na ka liang jong u acting u la ai bor ïa ki dkhot EC kiba na ka liang jong u u don, kiba la thung jubor na u Lyngdoh, u la phah ban tuklar ïa ki kam pynroi kiba dei hapoh jong u shnong. Bad kaba na ka liang jong ngi kaba ngi kham sngewkhia shuh shuh ka long ba ha kata ka sngi hadien ba une u acting u la phah ïa kita ki briew jong u ban leit tuklar ïa ki kam pynroi hapoh jong ka shnong, ka la mih ka jingïania bad ka jingïakynad hapdeng jong kine ki nongshong shnong kiba don sha ka liang jong ka shnong bad kine ki briew jong u acting. Te kata hi nga na ka liang ka jong ngi ngi shu kwah ban pan jingshai. Bad kumta ha kaba ïadei bad kane ka phang na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi sngew ba lada ka KHADC kumba ka la pdiang ïa kaei ka jingkyrpad ka jong ngi, ngi sngew ban kyrpad sa shisien pat ba lada une u Lyngdoh um pat weng ïa une u acting rangbah shnong haduh mynta kine ki sngi, ngi sngew ban kyrpad ïa ka KHADC ba ka dei ban pyndep noh ïa kane, namar lada jia ba ka mih kano kano ka jingïania ïa aw lane ka jingïashoh ïadat na ka liang jong ki nongshong shnong ryngkat bad ki briew jong utei u acting, ka mut mano pat ban bah khlieh ïa kane ka kam. Te na kata ka daw ka mut na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi kyrpad biang ïa ka District Council ba kan pan jingshai noh ruh ha kajuh ka por ïa u Lyngdoh jong ka Hima Mawphlang, la u la weng ne em ïa u acting rangbah shnong kumba ka District Council ka la ai ïa ka hukum naduh ka 19 tarik jong u bnai June 2023. Em ka jingpan jong pisa da kaba shai hi ka long hashwa ka 31 tarik jong u bnai August jong u snem 2022. Phi, da kaba shai hashwa jong kata ka por, na ka liang jong u Lyngdoh u la khot ïa nga ban ïakren. Te u la khot ïa nga ban ïakren bad ha ka sngi kaba, kam dei eh ba nga leit tang nga marwei na ka liang jong ka shnong, hynrei ka ïatyngkhuh ha ka don ha kawei ka sngi kaba ngi leit lang bad kitu ki, bad ki nongshong shnong ki jong ngi kiba dei ki land owners lane kiba ïoh compensation hi na Power Grid. Te u leit ban ïakren ban pan jingshai lang kaba dei bad kine ki kam jong ki riew shimet. Te hadien kata ba ha kata ka sngi hi u la pyrshang ban mait phang ïa nga bad u la ong ba ïa kane ka kam ka jingshisha, na ka liang ka jong phi, namar nyngkong u la pyrshang sha ban ong ïa nga ba ïa kane ka kam phi la dei ban ka, ïa kane ka pisa bad kane ka jaka ka dei jong ka hima, kam hi mynta. Te ïa kane ka pisa ruh phi la dei ban wanrah beit sha ka hima. Te nga ong ïa kane ka kam nga ngam lah ban rai namar kane ka dei ka kam jong paidbah. Te u ong balei phi da pynsngew ba haduh katta ban ong ba phi bat ïa u rangbah shnong, kumno phim lah ban rai. Te ha kaba khatduh nga shu ong ba nga ngam dei u rangbah shnong uba la thung na ka office hima, hynrei nga dei u rangbah shnong uba ka dorbar shnong ïa ka jied. Te namar kata ka daw ka mut nga hap ban kohnguh bad ban burom ruh ïa ka dorbar shnong. Bad hadien kata u la pyrshang ïa nga ban khot arsien laisien. Te hadien, na ka liang ka jong nga pat u khot ha ka sngi kiba nga ngam lait. Nga la pyntip da kaba shai, nga ong peit ha ka sngi Balang Lyngdoh nga ngam lah ban wan, ngam lah ban attend sha kata ka jingkhot jong phi ban ïakynduh lang. Te na ki daw ba nga don ïa ki kam lajong kiba nga ha ka sngi Balang ka mut naduh Monday haduh Wednesday ka mut nga don beit ki kam lajong kiba ngam long ban ïeh da khyndiat ruh. Te nga la kren da kaba shai, nga ong da dei ba long kumno kumno te khot beit ha ka sngi Saitjaiñ, da phi ong ngin ïashong naduh mynstep 7 baje haduh da miet 8, 9 baje ruh ka mut nga long free ha kata ka sngi. Te hynrei um pdiang ïa kata, hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba hadien ba ngi la leit hangtai, hadien ba ngi la leit hangtai na ka liang jong u Lyngdoh. Te da kaba shai hi u la kren ïa nga kum u rangbah shnong ryngkat ngi ïaleit ruh da ka executive committee jong ka dorbar shnong. Bad hadien ba ngi la poi hangtai na ka liang jong u Lyngdoh u la ïakren sha, u la pyni sha ïa kata ka jing, na ka liang ka jong u u la ong ba, na ka liang ka jong nga nga la ïaid lait khyndiat ïa ki kyndon jong ka hima. Te nga shu sngew, nga pdiang ïa kata, lehse kata ka jing, kaei kata ka jingïaid lait kumba ong u Lyngdoh, lehse ka lah ban dei ka, lehse ka lah ban dei kata Kata kaba u ong ba na ka liang ka jong nga ngam burom ïa kaei kaba u Lyngdoh u bthah. Bad hadien ba nga pyntip ruh da kaba nga shu phone bad kaba nga phah ruh da ka WhatsApp ha ka message. Hynrei une u Lyngdoh jong ngi ka long kaba phylla, ka long ba wat ïa ka phone ruh um pdiang. U ong haba phi donkam ban pyntip kano kano ka jingpyntip, haba phim lah ban poi sha ka jingbthah jong ka hima ba phin wan ban ïakynduh lang, ka mut phi dei ban ai officially da ka jingthoh. Te nga ong nalor ba nga bun kam, nalor ba nga hap mareh ïa ki kam la jong dang step, te ngan ai noh da kata ka jingthoh. Te ka jingpyrkhat jong nga ka long ba haba la don ka jingpyntip te nga dang mut ba phi la pdiang kan. Te kata kan. Te hadien kata ka mut ka la poi pat ka warning kaba u khot. Shapoh office hima kata ha ka 31 tarik jong u bnai August jong u snem 2023. Oh, ka la dei kane ka shithi kaba u ai. Kane ka dei ka shithi kaba u phah wan ïa ngi ha ka, kane ka la dei ka sien kaba khatduh. Te u phah wan ha ka 5 tarik, u la thoh ïa kane ka shithi. Kane lei, hangne lei u la bakla ban thoh. Kane thoh ïa phi hangne ka la don ka jingbakla. U thoh ïa ka shithi u issue na office ha ka 5 tarik jong January 2023. Katba u phah wan pat ïa ngi ha ka 31 tarik bnai August 2022. Tang hangne ruh long ka don hi ka jingbakla ïa kata, hynrei ngin ym thew kum briew lehse don ka jingbakla. Te ka phang pat hangne phi, hangne u la thoh shai. Hangne hi u la thoh shai ba ka jingbthah ban pynphai noh ïa ki kot ki sla, ki jingkheiñ jingdiah, u shabi dorbar hall bad kiwei kiwei. Ka mut ka dei kane ka phang kaba u la bthah ïa kane ka shithi u la ai sha ngi kum ka executive dorbar shnong. Te halor jong kata ka phang haneng la, bad kumba la bthah ïa phi ïa ka shithi number kaba ka 1723232270 dated 31 August 2022. La bthah biang ïa phi ban pynphai noh ïa ki kot ki sla, ki jingkheiñ jingdiah, u shabi dorbar hall bad kiwei kiwei kiba dei jong ka shnong Mawngap Khlieh Shnong. Kiba phi bat ma phi naduh ka 19/01/2023 sha u Osterland Khyriem. Sha u Osterland Khyriem, ka mut une u dei sha u acting rangbah shnong jong ka Mawngap Khlieh Shnong. Te na ka liang ka jong ngi ngim pdiang ïa kane ka jingleh jong u Lyngdoh ïa kane. Namar kumba ong mynne, namar ngi ïaid da ka rally ruh, namar ba ngi pyrshah ïa une u acting, bad ngim pdiang hi ruh ïa une u acting, bad ngim ai hi ruh ïa ki kot ki sla, bad kata ka mut ka la don hi da ka rai jong ka dorbar shnong. Te ha kaba dei bad katu ka phang kaba u wanrah ïa ngi, kane la thoh shai ïa ngi kumba la ong ha ka 31 tarik. Ka mut ha kane ka 31 tarik, ngan ïathuh ïa phi, hadien ba shuwa ba un weng ïa nga kum u rangbah shnong, u la ong ba namar ba phi la pynkheiñ ïa ki kyndon hima. Te nga ong nga kiei Lyngdoh kita kiba phi batai ma phi ba nga pynkheiñ ïa kata kyndon hima. Te kaba ar ka ong ba u ong ïa nga ba nga la khot ïa phi ba phi wan mih arsien arsien. Te nga ruh nga la dep kren da kaba shai, nga ong peit ïa kane ka jingkhot jong phi, nga la dep ong ïa phi ba naduh sien nyngkong haduh sien balang nga ngam long ban ïeh kam la jong. Te lada phi kwah ban khot ïa nga, khot beit ha ka sngi Saitjaiñ lane sngi Thohdieng, sngi Palei, Saitjaiñ, ka mut nga long free. Lada phi ong ban ïashong ruh shimit ruh nga ong to, nga kloi ban ïashong, ban ïapyrkhat. Te hynrei halor jong kata pat, hadien kata pat u ong to, ha kaba dei bad kata to ngan ym thew shuh. Nyngkong u ong ba ïa nga ba nga la pynkheiñ ïa kata ka kyndon hima, katkum ka kyndon jong hima Mawphlang. Te hadien kata u ong to ngan ym thew shuh bad nga pdiang ïa kata ka jingbym lah ban poi jong phi namar ba phi la kren shai ba ka kam ka long mynta. Te hadien kata pat ha shuwa ba na ka liang ka jong ngi pat ngin ïoh ban ïa poi sha kawei ka bynta bad ngin ïoh ban ïa lah ban ong ba ngin ïoh ban sa ïa mih noh tad napoh office hima ha kata ka 31 tarik jong bnai August, ha ka mut ha kane ka sngi ba la thoh hangne. Te kaba sngewphylla ka long ba hadien kata u la ong biang ïa nga, te phi la wanrah ne em kata ka pisa? Ka mut ha kane kajuh hi ka sngi, phi la wanrah ne em ka pisa bad ki kot ki sla? Te nga ong nga Lyngdoh ïa ka pisa ngam lah ban wanrah namar ba kane ka pisa ka dei jong paidbah. Te tang kumta hi u shu ong beit ïa nga, mynta ka sngi ïa phi ngan weng noh shisyndon na ka jinglong rangbah shnong bad ngan buh caretaker shipor da u Myntri RL Sohliya. Te ki dkhot ka EC ngi ïa don lang ïa kata, nga tharai lada phi kylli kata ka mut ki ïa tip ïa kata ka jingshah weng jong nga kum rangbah shnong. Haduh ba kine ki dkhot jong ka EC ki la ïa long kum ki bieit, kim ïa nang shuh wat tang ban kren ruh namar ba ka jingweng kyndit khlem poi pyrkhat ba une u Lyngdoh un shu weng ïa nga tang na ka daw ba u phoh rah ïa kata ka pisa. Te kumno ngi ngin ai ïa ka pisa namar ka jaka kumba nga la pynshai ïa phi naduh nyngkong, ka jaka ka dei jong ka shnong kaba la ai sngewbha da ki nongshong shnong. Te ka dei kata, dei namar kata ka daw na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ryngkat ka dorbar shnong ka mut ngi ïeng ha ka nongrim ba ngim dei ban ai ïa kata ka pisa sha u Lyngdoh jong ka hima Mawphlang. Ka poi katno ka bai compensation? Em, ka compensation te ka jingshisha ka la bun hangne, ka compensation te ki don ha ki ar bynta. Te kawei ka dei 24 tam bad kawei ka dei 62 tam, 60 lak tam, 62 lak tam bad 24 lak tam. Te total baroh ka poi sha ka 86 lak 97 something kumta hi, 97 hajar something. Ka mut une u Lyngdoh u pan. Ha, u pan ïa kata ka pisa baroh kan. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong te ka mut ngi khlem lah ban ai ïa kane namar ba ka dei hi jong, ka dei ka jaka shnong. Te ngi don la ka jong ka jingthmu na ka liang jong ka dorbar shnong, ngi pyntyllun ïa kine ki kam kum kane ka community hall, hadien ba ngi ïoh ïa pisa ngi shna ïa kane, ngi leh ki footpath shatu, ki don ki footpath shnong, ngi leh kine ki nala shnong shadien kiba la tuid um sha kper ki briew. Te ngi la leh ïa kiei kiei na ka bynta ka jingdonkam hi jong ka shnong, ngi trei na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong. Ngi lang kaba na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong, ngi ïoh ban ïakren mynta ka sngi, ka long ba hadien ba ngi la sngewthuh ba kane ka jingleh jong u Lyngdoh ka la dei kaba bakla, bad ym dei tang kaba u shu pynkulmar ïa ngi ka shnong, hynrei u la pynbna ruh haduh ka dorbar hima ba ngi ka shnong ngi la kam ei ïa ka jaka jong ka hima, bad ngi la tuh ruh ïa kata ka pisa jong ka hima. Te kane kam dei ka jingshisha. Te kumta, kum u rangbah shnong jong kane ka shnong uba ka dorbar hi ka da ithuh bad ka da jied ruh ïa nga kum u rangbah shnong, te nga pynshai paidbah mynta ka sngi ba kita kiwei pat ki shnong kiba leit ban ïashim bynta ha kata ka dorbar hima ba ki dei ban don lem ka jingsngewkhia, namar ba ka jingkam jong u Lyngdoh bad ka jingkynnoh jong u Lyngdoh ïa ngi kum ka Mawngap Khlieh Shnong ka long khlem ka nongrim. Te kata ka mut na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi kwah ban pynshai ba kiwei kiwei ki shnong naduh mynta ka sngi, kiwei kiwei ki shnong kiba hap lang hapoh jong kane ka hima Mawphlang bad kiba la leit ruh ban ïashim bynta ha ka dorbar hima kaba dang shu dep, kata ha ka 27 tarik jong u bnai April jong une u snem uba mynta. Ka mut kin shai noh naduh mynta ka sngi ba kane ka jaka da kaba shai ba na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi khlem leh kano kano ka kam kaba long ka, lane ngi khlem leit die ïa kata ka jaka kaba kumba u Lyngdoh hi u kam. Hynrei kane katkum ka jingshisha nga tharai na ka liang jong phi ki nongai khubor, phi la ïohi da kaba shai ba i trai jaka i don hangne, i la pynshai ma i, bad naduh ka 19 tarik jong January 2006 i la ai sngewbha ma i sha ka shnong. Te kumta halor jong kane ka phang, ka mut na ka liang ka jong ngi, ka mut ngi sngewkhia ïa kane ka jingleh donbor jong u Lyngdoh jong ka hima Mawphlang, kata u Krik Alan Lyngdoh. Te kumta ha kaba ïadei bad kane ka bynta, na ka liang jong ngi kum ka meeting paidbah mynta ka sngi, da kawei ka sur ngi la ïa rai ba une u Lyngdoh u dei ban ai jingpynshai bad ban wan hapoh jong ka shnong jong ngi hapoh ar sngi, ba un wan ban ai jingpynshai. Hynrei lada um lah ban ai jingpynshai katkum kata ka jingkynnoh ka jong u ïa ngi kum ka dorbar shnong hi baroh kawei, ka mut na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ngin ïaid da kawei pat ka lynti. Em, kata ka jaka te kumba nga la pynshai ïa phi naduh mynne hi, naduh jong u bnai, 12 tarik jong u bnai July, jong u bnai July ngi la ïa shim bynta ruh hadien ba ban thung dieng ïa kane ka jaka hangtei. Te ki dieng ki siej mynta ki la sakhi ïa kata ka jaka kaba i kong hi i la ai sngewbha sha ka shnong. Te kata ka nongrim ka mut na ka jingthmu jong ngi na ka shnong te ka long ba ngin thung dieng, khnang ba ha kajuh ka por ka long ba ban ïada ïa ka mariang bad ban wanrah ruh pat ïa ka koit ka khiah ïa ki nongshong shnong hi haba don ki dieng ki siej. Naduh ba nga dang thied hei, long shata sha bym long riam, nga ai noh ïa ka shnong khyndiat sha khlieh. Te sha wah ka don ka jaka nga. Ka kper ban riam ruh ka don hei kaba long, bad ka nan ruh shata nga la tih, bad ki siam ni ruh nga la thaw shata jaka. Ka dei u snem aïu? Ni hi nga shu u snem nga klet nga kot nga la wanrah ho. Sa da nga kot suk mo ban beit. 20. Oh. Namar kane ka la long lai kynrad phi e ba thied. Kane ka dei ka ong i trai. 19 tarik bnai ba nyngkong jong 2006. Nga la ai sngewbha. I la krai hei jaka te la thied lump sum te. Nga thied lump sum. Ïa mi te la ïa beit lang hei bad shnong i ong ba ym dei mo ban ai namar kam dei te ka jaka hima. Ka dei ka jaka nga shi mian kaba nga ai sngewbha sha ka shnong tang khyndiat shi khlieh. Tang kata hei ta ka ong mut nga ba long ngam don kei ta ka ong mut da kumwei pat long shu ai kumno sha u Lyngdoh long kam sngew ïahap ong. Pisa ka dei ka ong ka shnong ka dei ka ong nga. Te kumno nan sam sha u Lyngdoh. Kam ïahap ong phi ban ne mynta te.